Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Kimat. Tongin pai shwa matasha ki mat Khubor na Kylleng Jylla. Ki kenhun beper ki badon bentaban kentiu ya ka kam jengok kai Pyrthei. Hagani ke Jylla jongi ki badon hapo ka kenhun jong ka Meghalaya Tourism Development Forum. Ki lapan pau ke jing snow bitar halor ke jing ja ka belajar ha ka steps ni thok ding ka arhun riu tarik Naitung arajar arpasau ha ka bagi dekhot jong ka sang New Trap National Youth Front ki la bat khang nanti ha tengar ya ki kali ki bawan na bar Jylla ki batmu ban lech Shanghai syak thain sora bat ka thain dauki. Uba Alan West laong ba kani ke jingle ka dei ke jingle ka ba klam akor bat ka ba pun sniu dor ya ke Jylla hi borok kawai laong ru ba kamlong ka basuk ban kentiu ya ka kam jingok kai ha ke Jylla haduk ba kan dalong kumni kum ba kalong nrei kum kani ke jingle kan keta ba ya ke Jylla. Usembut Menteri Rangba ke Jylla uba Presiden Tensong laong ba ke Meghalaya Resident Safety and Security Act. Kala terekam ha ke Jylla lai no tang itui benta iba ka yeng dorbar kala penbek thamai ya kebala phak sya ulat bat ulat pat ula phak sya ka Ministry of Home Affairs kebala phak la sya ka Sarkar Jylla harangkat kijing ai jingmun. Ulaong ba ke Jylla ka don ya ki District Task Force ban penterekam ya ka MRSSA bat ki don ru ki komiti beper ha ki district ki ban pek ya ki kot kisla jong ki breu ki bawan na bar Jylla namar balabatai benia lut ya ki ki kot kisla ki bakidon kamban peni ha ka bai dei bat ka ILP ulaong ba kam syong hakti jong ka Sarkar Jylla ka syong ha ka Sarkar India nrei wala ka taru ka Sarkar Jylla ka yai bot din na ka por sa ka por ban penken mau ya ka Sarkar kme ba don kam ban pentrekam ya ka ILP ha ka ne ka Jylla. Haba kren halor ka jingkhang nanti git khot jong ka HNYF ha tengar yaki nong syang suari ki batmu ban lek syak thain sora bat syak thain dauki usembut Menteri Rangba ka Jylla uba Presiden Tensong ulaong ba syubu ladakani ka wanja ha ki briu jongi hatu kumnu phin sngo ulaong balada ki briu jongi ki lek sya Assam ban pet kai ka jingking Brahmaputra nrei ki sya be no hasitang nanti kumnu kin sngo. Mentang ini pai ya ki mat Khubor na Kylleng kari. Ki pulet ke Jammu and Kashmir. Ki la pelaj pai ba ya ka dor jong ki laingut ki le no ki badon ha ki benta jong ka Doda district bat ki la pen benaru bakin ai khusnam sanlak tengka ya ki no ki breu ki ba ai jing tip ya ka jaka badon kini ki le no. Menteri Rangba aduk kari Narendra Modi bat Menteri Ketanat Kampok Yeng Amit Shah kila ai kubelai kerpang ya ki Central Reserve Police Force hagasngi baki raki ya ka lengkok snem ka ba prapun riu jongka ka Racing Day kini kinong yalam kila ai kubelai kerpang ru ya ki ba yeng asem jong ki CRPF ki bala ai ka jing syakri ka ba pakatam ban penne ya ka syong suk syong san hakari barok away. Laingot kisipai kila mansau nakadaw ko jingi siat bat kileno kabala mi ha ka line of control ha Khubor district jongga Jammu and Kashmir kisipai kila yo jing tip bakileno kidon ha gani ke jaka nrei shwa bakin khenra klami penban ke jingi siat kisipai kila keno bagi dei kileno kibala yarap da kisipai jongga Pakistan Menteri Rangba ka Odisha Mohan Cheran Majhi ulapan benar ba ka Sarkar Jylla kan bu kerpang ya ka bha tungkam ka ba 10% ya ki Agniveer ula keren ya gani shwa bo unlek sa kajingelang jong niti ayok ka balong hanong ba Delhi nalor kata ka Sarkar Odisha kalapan benaru bahkan penjelan sansnem ya karta rungkam jongki Barok prangut ki Menteri Rangba jongki Jylla ka thain setei lam mingi kila lek she Delhi bani she mentah ka jingyalang jongka niti ayok kani ka jingyalang kan long ha Rashtrapati Bhavan Cultural Center bat on penyat ya ka jingyalang dau Menteri Rangba duk kari Narendra Modi
Kalami biang ka jing yakun hapdeng ki sipai ka Myanmar bat ki lightly ki kinhon leno bagantop ya kan Chin National Army bat kumba syajar sans pangut kinong Myanmar kila petkrat no menta sya Mizoram la ai jaka sa ya ki hagi santali ki district haduk menta kidon palat lai pusan hajar ngut kinong Myanmar ki basyong ri tengen ha Mizoram nagadau ka jing yakan at hagari joki mentapat ngini pai ya kimat Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Kumba ars pa angut gibriu gila syakta na kada jing Pyrthei jong dam ha Kylleng koye reservoir ha Russia. Kani kadam ka bala Pyrthei kadai ka tolong ka basam bam senong ba Karabash. Kibor sarkar gila penkan riak lut no ya barok ginong syong senong nagasnong Kylleng bat mukham metobo. Menteri Rambak Do Gari India Narendra Modi unleit sa Ukraine hau benai nailar bat kani gandai ka sin ka benengkong bau Modi unleit sa Ukraine hadin bakal khe ka tma hapdeng ka Russia bat ka Ukraine ka jinglei jong Modi sa Ukraine ka long ban pen scam ya ka jingye dai parlok bat ka jingye trailang hapdeng ka India bat ka Ukraine ka Norway kala khang no ya ka embassy jong ka badon ha Uganda ka sarkar Norway kala ong ba kadap da ka mensem ka bas ngokhia ba ka hapman khangno ya ka office ju ka ha Uganda nrei kala kren shai pat ba kan yai beteng ban ya trailang bat ka Uganda ka Norway kala play ya ka embassy jong ka ha Uganda house name Hajar San Arngut ki sipai jong ka Hezbollah kila kelon yap ha ka jinge ter bom ka Israel ha ka wei ka shnong ha Lebanon Kilat Pyrthei Khubor kila yathu baka Israel kala terbom na lingson hakashnong markaba bat arngut kisipai jong ka Hezbollah kila kelon yap ki kentup yau Abbas Hussein Hamud bat Fadl Nur Al-Din ka United Nations Interim Force kapadan ha Lebanon kala penpau ka jing sokia halor kani ka namar ba ka jing julor kamdai syu ka barit President barim jong ka United States Donald Trump Ula pediang sngobha yo menteri Rambak Do ka Israel Benjamin Netanyahu haying sajuk ha Mar-a-Lago kabadan ha Florida. La senran lang yo Netanyahu da ka kurim jong ka Sarah Netanyahu. Trump bat Netanyahu kidai gibalai long parlok la slem nado ka por ba Trump bat kum president. Hagata ka por Trump ula penken rea ya ka office jong ka US kapadon hanong ba Tel Aviv sha Jerusalem kum ka dak ka jing itu ya ka Jerusalem kum ka nong ba jong ka Israel ka sarkar ba shipor ha Afghanistan kala ya soy soskular bat ka National Examination Authority ban penrung kam saupo hajar ngut kinohikai hakikam kibalai ha Kylleng gibenta jong ka ri Katanat puli putih jong ka Afghanistan kala penpau ka jing sngokya namar bagi duna palat kinohikai hagi skol baper hagani gari. Presiden bamenta ka Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ulapan bena ba unyakun hagani ka election president ka bamenta kum ukurtong shimet. Ka election ha Sri Lanka kan long ha ka arpuai tarik Naitung bat ka jing tap kerteng jong ki kertong kan sedang naduk ka khat sau tarik Nailar. Ki gertong bayakun ken haban tap san po wajar tengka ha kapisa Sri Lanka katkum ka kendon jong ka election commission ka National Independent Authority for Election jong ka ri Algeria kalapan bana bakidon laingut ki kertong ki bala banyakun ha ka election president jong ka ri kabanlong ha ka hinyu tarik unailor ki laingut ki kertong ki kentup yo president bamenta Abdul Majid Tebboune Secretary General jong ka Social Forces Front Youssef Al-Chuchiche bat nongyalam jong ka Movement of Society for Peace Abdel Lali Hassini Sherif kidon kuma arpu saw million ngut kinong Algeria ki pala pan tap vote hagani ke election ka bamenta kito gilong kimat kublai usnem arjar arpo Udai usnem ubah ka Pyrthei baro ka wei ka mat ya ka jingjenjar sosat nagadao ka jingwan lenshop ka klam COVID-19. Dai hakani ka por bagi nongsang snong jongane ka Jylla jong ngiru ki im hapdeng ka jingjenjar ki im hapdeng ka jing kordet bat ka kim khai namar bala khang dam lut ya baro ya ka ya yeng ka kit ka ba ka thiet ka pet na dong shadong kum kawai na kilat Pyrthei Khubor kabalarung sya ki kendong ken srot la hasor ni la hanong kendong ngilabon jaj ki jing ki bagi paj ba ki kendo ha ka por lockdown
kawai na kita gijing gabangi kendo ha kapor lockdown kadai ka bam. Habang yong kabam, hakajat bin riu jongi, nengong deu kau, udai, upiat, kasini, kamlu, kadok ka, bat kumta terter. Haot. Na pedang kini kimarba, kat tu kat ni, nilaban yo, na kadi ka Jylla ka jongiru. Henry kat no Kibabun hi, ni haban shanya na bahar. Mentang nilalai na kiti gijing kibabaro iya kendu hakapor lockdown. Henry kum ka Jylla, ni haban kendet ben riu. Kenang bangindup la ben penbiang, daladi ya ladi. La kalong hakabam kadi, kakup kasem, karyam ka ben, berkum ta ter. Lingba kan Khubor ya lap ya riu. Inyo bani mirjingot kum no bangila ban poi syakatong, bat ban longru kum kata kerensan, ka ban plilat iki ba ban penpau iki jing snow ke jongki, hakakam ba jing don kam hakakam, bat ba sorkaru kan la ban snap iki ta jing don kam. Namar klam ke jing tailang ke jong ba bat ke sorkar. Ka Jylla kan mla ban yang halaki jong ki kejan. Tungunya pet menta ki egi jing ki ba khangla ki pat ba jongi bat ki egi jinan kam jongki ka ba ka sarkar ka hapan le Lengba ka bati CTV ni wanra yagani ka Khubor yalap yari habar ben usaipan Jat bin riu kasan.